ïa ka Lead Dog F Second Memorial Arm Wrestling Championship la pynkut noh ha ka 22 tarik bnai Lber 2025. Bad ka long kaba shongshit bad kaba itynnad kaba la pynlong ha KJP Conference Centre IGP, ba la ïashim bynta kumba 250 tam naduh ki samla, ki rangbah bad ki longkmie. Ïa kane ka tournament la pynïaid da ka Power Gym Club ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka sorkar jylla, ka ïakynthup lang SHG, Frank Yamaha, Speed Tech, Bouncer Association of Meghalaya, KSU bad FKJGP. I Bah F Tison i dei iwei na ki rangbah iba la pynmih shibun ki rang bad ki thei ba la paw khmat ha ka jylla na ka jingïalehkai arm wrestling naduh snem 1995 bad iba ju ïarap ïa ki samla ban kiew ha kane ka kam lehkai. Ïa ka nam Champions of Champions Amateur na ka liang ki shynrang la rah da i Mebansan Sangma na Mawkyrwat, na ka liang ki kynthei ha ka Amateur la rah da i Victoria Nongshli na Ri Bhoi, ha ka Pro Champions of Champions Men's Pro la rah da u Jimison Marwein na Mawkyrwat, bad na ka liang ki kynthei la rah da i Kong Wandalin Syiemliong na Power Gym Club. Ba nga ïa hangne pat, nga i ba na kylleng ka district wan ban shim bynta. Bad kane hi ka dei ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ka jong phi na bynta ka pateng ban wan. Bad nga ju sngewtynnat ïa i Bah Alan, ba long ba ym dei tang ba i dei i world champion ba la wan shim bynta ha ki rynsan bapher bapher. Hynrei i ailad ruh ïa ki khun samla ba ki kiew shaphrang. Bad ngeit skhem ba lyngba ka jingsngewkhia ka jong phi Alan bad ka team ka jong phi, ba ki khun samla ki nang kiew bad ki nang ïai kiew artet sha ki kyndon kiba kham jrong. Nga nang shim bun kyntien namar nga i ba bun na pdeng jong phi i ba la ïalehkai mynta la kwah ban ïashim bynta. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba i Bah Alan mynne i la kren ba kano kano ka jait jinglehkai, kynmaw ka discipline ka dei kawei kaba phin hap ban buh ha lade. Namar ba khlem ka discipline phin ym lah ban long ei ei ruh em. Bad ka jingtrei shitom bad ka jinglen lade, kita lai tylli kynmaw barabor dei ban long kumta. Khnang ba ha kawei ka sngi na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan bad phin sa poi sha ka thong kaba kyrkhu. Te nga kitbok kitrwiang sa shisien ïa phi baroh kiba wan shim bynta ha kane ka tournament. Bad ha ka jingïakren kaba nga la ïakren bad i samla Alan ba na ka liang ka seng KSU, Central Body ruh kan sa pynlong ïa kine ki jait jinglehkai ha une u snem. Bad kyrmen skhem ba kine baroh kiba wan ban shim bynta, kin wan ban shim bynta ha katei ka program kaba ngin sa pynlong, ba kin ïawer ruh ïa kiwei pat ki para samla ba kin ïa wan shim bynta ha katei ka tournament. Ka kitbok kitrwiang ïa phi sha baroh ba phin ïatrei shitom. Lada kine ki dei ki champion, te balei ma phi sha ym dei ki champion? Te ka chem ban long champion ym dei ba suk. Kine sha ka long ki dei hard ban practice. Te nga kyrpad, nga request ïa phi baroh ba kiba no no kiba don sap lane kiba no no kiba don interest ban lehkai, ba phin trei shitom naduh mynta, mynsiem, ym dei tang ler. Te sa kawei ba long, ngan sa pynlong sa kawei ka tournament tang na bynta ki amateur. Ka la ban dei ha bnai Talang ne la ban dei no. Te pynkhreh lypa tang ïa ki amateur pat. First, second, third, state ym shah shuh. Fourth shaduh mynta. Kiba ïoh kjat national, kiba ïoh kjat hapoh state, kiba wan basar kito kin ailad. First, second, third ym shah shuh, tang ki fresh phi nga kwah. Third, Ibrahim Nongkhlaw. Mulat Magri. Sorry. Ri Boklang Dononglat, pynshai Clever Star. Amateur leaders KG category. Come on, Anisha! Come on, Nana! Okay, Dame Wanhi Kharjana pyrshah ïa i Ri Phaiki Sayo, sngewbha long la khreh. Dame Wanhi Kharjana pyrshah Ri Phaiki Sayo, sngewbha long la khreh. Daka, dita tim no. First bout jong ka 60 kg pynkhreh, i Lei Iberis pyrshah ïa i Iban Tympiew Pamsa. Ba jop da i Aibok Paul Wanniang. Dame.